ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Di doktor hari ka klinik ke jong pipat mo long ada mentalais na me piong dai dikejak jingpang ayu berpikam yo bahabat pila bas sumar kinu kejak jingpang ngi sumar badai bat jong physiotherapy badai kinu no condition dari jong ka neuro condition ane ka dari muscular condition ane la bandai ki baki rongba la ne ki khulung ne te kom ki jingpang na physio te ki blong common ki bun ham baki wan ki de kom pang Syngkai pang rendang te ki badan pang mat te ki ba khen khlia la ne ki dan ki ba kum pertema tang ki bun ba pang stroke ki la wan kum tu kakoi kakya kalong ke ka bakong santam hangi ki benrio la kalong hakapor ba menchwa ani hakan ga juk ba menta ka ba compare kalong ba hakipor ka ba menchwa ka kham jinjar banwa ikilar kilinti balyo ikilar jingerap habangi pang istam ri hakan ga juk start ba menta kila bun kilar kilinti ladangi don ki jingpang ki jingstam pinang pe kapati CTV nga Juliana Poleng menta ka sngi ngidon hangni hamau kenro hakabang in yo lat bani kendu i Dr. Brandon Marbanyang ibade itra jong kani klinik Brandfit Physiotherapy. I Dr. Brandon ini physiotherapist. I baladon yang kini klinik menta lalai senam ai. Inyolat banyak keren bad i halo kini ke Bynta kabaya dei bakani ke physiotherapy bad Kiwei pat ki Bynta. Kasih bun am dalam tanduk atata keteng jangan di Brandon ada Marbanyang te ngasa ani pok mulai hi hamau kenro te ke klinik ru kadan pok mau kenro hi kadi ka marjan bat kanihu opposite jong gate tu hi kan entrance ga jing puli jangan la pendap yang bachelor master na po goti hi te jong physiotherapy kan te bat ngala pendap de bat kini additional course kumki personal training kum ki personal training pendap na personal training sport nutrition but strength conditioning pendap na po maristra tengi dan da kum ki ni ki workshop ngi sele badai bajong physiotherapy tengi dan ki workshop ngi sele badai na po goti dan balik na po Gujarat tengi dan balik na po Bangalore dan di Delhi tengi longkum ta tengi lihat kat kum ka de ki workshop kan but kini giwi kidan kini ki course pa kidan ki ba sistem kidan ki ba asnam kidan ba sistem tam kum tu te but kini ki workshop ti kidan ki ba kila bande ki katu chitayo ne saw sansngi ne kidan kum tangi jaj workshop te kum but kawi workshop lo bidang sudah recently men semsnam le ngami nong ba dalang hani ken iwi therapist idang le jong ka aquatic therapy ken tengi kerman hi hadin habuk nglaman seng aquatic therapy mah pon is kapada don ken long babiang adu ta ya ba mentang dan south jentia kawai ni ki dan kawai dai traction but artli belong foldable jentia ba kawai belong fix kum machine dan kawai ka tense machine badai bad ultrasound tengi la bu la ka jong machine ki dan kum kania ka tense but ultrasound tiki inset ai ki area ki belong badang kam badai jong ki thiet ane badai jong ki joint ane ligament ane kum tangan tika ja jing pang ayu pat le si bekam penon kam kum kini de ngi penang kam kum ha kum ya ka ultrasound ngi penang kam ha kum ha ki belong kum kini badai jong coxio ting gi ba ken clear ne badan kini ki ligament problem egum tu ta kum ya ka tense ngi sele kum ha ting gi ba pang Syngkai pang rendang lane badan anything badai bakak saru badai ba jingpang bakak sangi shen use ka tense te dan kum ki hadian kum tu ngayo kum hapo ki gym ai kum gold gym ai dan ki gym belong private ru tingila ju 3 hata kan 3 yarab ai tu katu kan ni benai ai te dan penatu ngiyo pat kum ngayo lat kum hapo sport kum ki sport bang la ju dan kum mulai sport club te dan kum hapo Meghalaya team balik jong santush ai kum tu te dan da kum gede jong futsal dan kum ki ma sumar kum ki shipor dan shipor sumar ki khna chlong na jong ru tu kidan kum ngisit sumar kum coping therapy ru kidan kum kini ki silikon kini plastik kini ki glass tiklak kini kidan la ka jong ki jing sumar kan ke kum le teknik kum no Tedadon gijat ki condition bang ilet tang dikini ru dan gijat condition lagi mendongkam dikini atang exercise kum kita gidon kan
kidan gumba pang Syngkai lan ne pang rendang lan ne ba pang mat lan ne ba pang kumnong gumba ba kenchilia dan pang gini ki terpeng kum tu kidan da kum ki neuro case pat kim ba pang stroke kidan ba paralyzed kidan badan weakness kidan ki ba thut ka kumyang balance coordination kum tu ba kham tolot ka jing ring men siam pen her men siam kum tu kham tolot te kum jong ki geriatrics pat kum lak temen ki bun ki jajak kum ki long ki ting klap mande hapo ka muscle weakness ne lak mande ka balance jong ki ne ka get ne kum ta but ki khlung ru ki don la jong pat ya ba man ta ki khlung ha ne long im da bun than nong pang do ta ki khlung nomor ka space ngathai kam sha an ka jing ka approach jing kam dalong pat ya hab ya ba man ta support tekum hani pat kani jin thiam ngia bu ngi dan kani ka EMS chet khot ti kani pat ngi shilian amata kum la yap do na ne bang yap silang kum tu belong paralyzed kum tu ngi penangkam ngi lan ne badan weakness gi ksa ngi penangkam kani te kani kolong bai bor ban penyo bor gi ksa kum pu te kum yakini belong paralyzed ki belong stroke ti dan gini ki foot drop nan ne dan ki kiti bikim la pan bed nan ne kim la ban long function bangin ngi use kani machine kin kolong ta kidan ki tools ki bi penangkam tingi long ngi la bu bila ka jong khnang kan like mix up like ya mix hanya taging like ya ratiam kan kampun sok long ka hygienic kam jingsha ni jingsumar jingsha ya kapor ngim jubur na kat no por engking kat no long kam tam bayade ba basumar klinik im je bu por na long ni sumar be ngila hadu ngila long ngila hun la ai do brok hai gi bing dong kam banai ni dan kum gini gi set khat IASTM tegi kelong kadi hapo jong my official release tegi long kum kilong deki metal steel kum to teki kum gini ngir chet release kum ki fascia egum to any tight anek badan muscle knots kum to am ni release pag shulong po bale hindat ka kham long pang hindan ni dan ni chet khat percussion machine tegi dan wi ni bakham long low intensity bakham duna jingklan to ni bakham klan tingi dan kum gini ki pocket tense kan kum kani ko wi kadam be simple be kum tangwi machine kani kladan kum ba kum tu lai sau judge again ki ju dan hanya ka wi machine ki tiap dai ka shulong ba kini ki tiap ki dan la ka jong property ban sumar mo se kala ban eda ban control ya fi ka movement dan ya kala ban I support ya fi ki set penakam ki support kin ting ki set bun sen ken khliat dai ki set rap de kini kan de ki rap kini te chances ban saw ke khamduna ting ki dan tang to 1 2 3 session la khamduna kan la khamjam te gidan pa ting ki khambam poru gidan ba beyond 3 4 session gidang dan gen kum kita mla badong ba berkhai kin byang dot mo te gidan la jong ga met tu la kham he karta ki kham suki ban recover te ape brang kham yu karta ban kham byang ka kham klo in kum hanir am gidan kum kini ka laser therapy isil gini laser tingi use kanir ko best ba long ka compare man gi laser kan long ka kham long more effective but less side effect in long ta lingkong podang plinga ngalap ba ting ki ngim kno ki brio ke long ba ting ki one am ki mod physiotherapy ka dei ba massage ba kem gum to pat ting pat long ka dei nangi ta mangi hap su thu ki brio bro khat mangi dong kam ban ai awareness kum to ka shilong ba ka physiotherapy massage dang datang ipat jong physiotherapy ni ki bon jai kum kini kidan ki machine kidan exercise therapy te ya ki exercise kidan ki bre ba mya hab ba fiong ba mya hab bande ki machine em to ngi provide ki exercise ngi shem analyze ubreo ngi check assessment e berkhat ki ibu sok e ba yu ngi shem ya ka kam kumno ki treng no tingi kabala na ibor jongi tingi ngi pensok hi kidan gi ba yu ngi pensna de video de PDF egim to la ngi ai ki chat na nem to ka physiotherapy ka wei ka amlong kam ka long drug free treatment phim dong kam le di dawai ane ban dong kam e hanir ngi le kabala mam dong kam dong ban ta dawai ne thing use physical ne machine me gum ta im dong kam long kam kalong non invasive ke non side effect ru kalong safe mangi khod drain needling te kum kiwei ki la man khot lagi needle son to kilong la ka jong kidan la ka jong ro gilan bahabu kan no degree te kilong kum tang kidan ba kilam pandai de gini machine yang la man connect man khamlong chap kham kloi recovery
But ki mungkin ada use petang dah ki nongpang ki long willing bannya dah ki long willing dan dah ki approach kan mengilak bannya kini syuki ni buam kini nani la long kembali exercise therapy beting ini syuki ngilek balik dah mapang kejat la mandi ba kedak kejat lane ba bla ada operate kumtu lane la mandi ini thing related with weakness muscle kumtu ngilek ini strengthening ngilek jong kejat the wall ada use bun kum ngilak mandi jong kejat dalam mandi jong kiti tingi use kum kini resistant band tingi use kum kini ki mini band gidan kini beren kini beren ni gidan kidan kum kini ki weight cuff te kidan ki bun chat ni should use kan ki shongkat kum ke area ba fipang ka problem ayu tingi ngi snah hata ka dor ba nyole bitik ya kata kidan belong mate kini ki yu dai ni should le kum gini fru barakti dan melara akti seni salon dai kidan kum balik jong ki strengthening kini ngi lak bantan ban strengthening ya ki ni ki sa shadien terpeng ki lak mandi jong Syngkai ngi lak mandi jong kejat tinggi lak long gani long full bit kin full body bit ngilak bannya tinggi sulong issue attach but bit ni resistant band dan ni ngilak second ngilak you should use the suspension training dan ni suspension training ki bunjat tinggi long bit ba issue te bit ni hanya diang na ne po jingkang tinggi ni ki play role ba in exercise bit kan exercise klak mandi upper body exercise and lower body dan full bit kum tu berkhat tengi dan kum gani ka paraffin wax ru hani ngi sit book ka wax tengi sit le khamtam ngi sit le dadi khamtam ngi ki distal joint kan la mandi ki kiti lan la mandi ki kini ki kijat lan la mandi ko sio tengi sit yu ngi khamtam badan stiffness kum tu lan badan OA im tu ngi le long ngi sit yu kan kalni long very effective kalong ba I heat sipo kapun saat itu kalong more mobile ka joint kan traction machine te dai ngisi lek ke bapang kem bun sin ngisi lek bapang kem slip disc tiga lak mandi po rendang dan lak mandi po Syngkai tinggi ni mesin ngisi penangkam kem tu kan tinggi set kem ni lak lek ke traction tinggi pek dan condition ngila ban alam Kiwei ru kan ti kem ngidan ngisi kem kan infrared rays ngila kem hani ngidan kem ngisi bu long hani ng khamse shu sabar ngidan balik kem ki long fine motors kem berat kan balik nama tak ti ngisi lek bun sin ng mata ki bolong ba tlot ki simpre akti lan ki kini ki nong ki upper limb kan kini am ngi le kum ki bapang neuro lan teng ngisi lek akum ba improve ki fitness level jong brio ti kum kini ki balance board kini ro ti kum kini ki long ki incline kum ne ti ngisi eye training kum tu kam tam kum ki kijat balance ban coordinate kum no brio ti yang hajrong gani ti kemani ngidan kum gani ka shoulder wheel ti jing sisa ngi kwa bu bahe am ka space khamred tingi abu kum gani shoulder wheel mostly ngi use mata de ba khamtam ka shoulder hi ngi use kum tu de ba kidan stiffness kimla ban ra akti sejrong ne kum tu multi station kum tu tingi hani ngi attach ni ki hook am ngi attach kum ki resistant band lan kinu ki beri kum ki kinja cloth lan kinu ki jan gan tingi la ban strengthening kum ju ka long semula kum katai pakani ka khamlong hindat ka khamlong khamrit te ngi la ban le kum ki jong ka terpeng lan jong ka mat lan jong ka kijat kum ta kini dumbbell kini bangi le kum ki kiti ki shoulder ki le dumbbell seru jembol ha kum ya kan ni ka jembol le ngi pedang kam dan ting ki pedang kam apa ba tia jentia nongpang bomla kidan bangi le apa bayang ne po shong ro long ta tingi la kum kini target la man target kum ya ka khapo ne Syngkai ne kijat kum ta idan de bat kum gani ka cycle kum gani cycle idan te kini cycle ni mostly ni manta ting la ban le kum jong cardio respiratory fitness kum tu lan la ban le jong kijat ting ka kam ka bun kam an handle kum ta ka kham jenjar hi ka bala nang kalang ka team jong i brand fit hi am ngi ai ka service biang ngi le ka bala ngi ai ban sok ban pen biang bro khat ya call bit Fila man call nga kanu posir no mele rangam dom ra biang beng ila ban consult ngi pen bai ka por biang few biang nga ka biang ba tahi but bakatahi last but kalong physiotherapy kalong very safe kalong drug free and kalong yarap fi in menditang ban sumaru kalap overall status jong fi kan kalong mental health physical health everything kan ting ibun kam than ting ya kamet ngim invest than ya kamet la dia la ya ka bam ne da di fitness ne da di Jingsumar
bunsin dengan la dalam song tight dan dalam dan ki problem ni sapoi semua pat idong kam ben invest kamat la dia kan dong ka kami apartment ta ho idong kam ha ben invest kamat la dia Kapor kaladai bapinjit yaki MDC jongpi Shaka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Giant Hills Autonomous District Council. Ayu kinle lada ki job ke ka thong ka bakidon ki kiman ki bakongsan ki bakibu hakman kita ki de ki jingkeli ki bafidon kam man yo ya ka jubab haswa bapin lek ban tap ya ka vote jongpi ha ka arpwoi tarik urampang arajar arpsan. Baik ya ka program markman pat ki kertong